Presiden Jangkari Amerika Donald Trump ularai berpenhiar ya khajna bayadai ke India naga 100% syak 4%. Wadna kataru ke India kalau siu ya khajna ka bahetam ka bertai hadin botrom ula pergi ya khajna naga 100% syak 100% hau benai Agos jong senem baladep. Naga boong baka jingtiet jong ke Delhi ya ke umpniang Russia bala pendonador kaya rap ban baitingka ya katma jong ke Moscow Ukraine. Hadin ke jinga kren jung buat menteri rang buat jong kari India hakasi kong kata ke artorik umunai menengkong arcar rio Trump ula kampun Narendra Modi ula menjur bansange bantiet ya ke umpniang Russia ban bantiet kambun na ke Amerika pat kabala banlongru na Venezuela. Ka India kamshem lakren halor kini kijing kena ke betikna Baik Modi ulai kubulai yau Trump na ka benta ki 1.1 billion ngut ki patba ka India na ka benta ka ni ka jingpen bana ka pela na ka boong bo kermen bandra ya ka jingi trilang pat ka US sha ki ba 4 i menuru kani ka jingpen bet tamai ka long hadien ba ka tama khayi jong utrom kala pensniu ya ka jing dai ka bla bha hapdeng ka Washington bat ka Delhi ha ka ba ka jing shalan mar na India sha US ka lahir bha ka leng ki benta pakong san ki mi kam kum ki jan ki mar duriau bat ki jing deng ka jing ben ki dor jong utrom kala pen boru ya ka sarkar ka ba pau nam bha kum kanong ya da ha Delhi ban pen state ya ka jing ki win jong ki wei pat ki jing ya ta kular khai pateng pat ban pen pher ya ki yo shalan mar jong ka kata yo baladep ka India bat ka Europe kila penbena ki ong ka kami jong baro ki jingi te khai pateng da ka papindu no ya ka khajna halor prapo hadu khandai % ki mar ki mata kadai ka sin ka banyo jong ka Delhi ka ba la yesoi ya ka khai pateng lak du ha ki south nem namar ba ka te ki jingi te bat ka Washington kam shem la pen idak satia bakan yad shafrang ka jing penbena ka bala pen slem ba da utrom kumbala kami lenti kala syap yang sengubah dari karkhana India kat ba uksud udang don ha kijing tip bamnia uweng no ya kawat lam kabala sakun halor ka yo jong kapisa ka equity kidor tu ngin kermen bahkan long kecing te kabajob na kabenta pro artli kiri laong unili sya unong penia ya kifon